Kumno ban long ki nongïathuhkhana ha ki jingïaseng. Mynta ngin ïa phai pat sa kawei pat ka point, kata ka point ka long kaba lai, ka dur khmat u nongïathuhkhana. Khyndiat haba ong ka dur khmat u nongïathuhkhana kam mut lane kam thew eh ba ngin long ki nongïathuhkhana kiba bha briew, kiba bha dur bha dar. Hynrei ka dur ka dar kan ym don jingktah ïa u nongïathuhkhana, la u ïong ne u lieh, la u lyngkot ne u jrong, kata kam don jingïapher. Kaei kaba nga mut ban ong hangne shaphang ka dur u nongïathuhkhana ka long ba ki don ki nongïathuhkhana tang shu ïeng ha ka pulpit ki ban ïathuhkhana, i kumba ka dur khmat jong ki ka peit dom sha ki paidbah. Bad u kren ruh da kaba shu byrngem. Teng teng nga shu ai nuksa ha mynta hangne, nga ïeng ha ka pulpit, ngan ïeng mynta ngan nguh ngan bad ngan peit pyrkhun ïa phi ki paidbah da kaba ong, ha kaba nyngkong eh nga ai khublei ïa phi. Ka mut kane kam long kaba dei. Ka long kaba bakla shibun eh ha ka rukom ïathuhkhana ha ki ïing mane lane ha kino kino ki jingïathuhkhana shaphang ka ktien jong U Blei. Hynrei u nongkren barabor u dei ban pynpaw da ka dur khmat kaba ïeit, kaba phuh samrkhie. Nuksa mynta nga kwah ban pyni. Mynta ma phi ïeng ha ka pulpit phi lah ban ong, ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Phi lah ban pynpaw ka dur khmat kaba i phuh samrkhie, kaba i kmen. Namar kata ka lah ban khring ïa ki paidbah. Teng teng bunsien ngi shait ïohsngew ba ym ju don nongsngap ïa lada ïathuhkhana uta uta ki paidbah ki ngiah. Te ngi hap ban kritik ïa lade, ban phai sha lade khyndiat. Balei ym don nongsngap? Ïoh lehse ka jingïathuhkhana ka jong nga kam sngewtynnat, ïoh lehse nga byrngem palat ïa ki paidbah, ïoh lehse nga peit bitar, nga peit dom palat ïa ki paidbah, kata kan ym pynsngewtynnat ïa ngi. Te mynta ka long ba ka donkam ïa u nongïathuhkhana ban peit bha ïa lade, ban pyni da ka dur khmat kaba ïeit, kaba ym ïaleh mynleh pat. Ïoh don teng teng doh kren ïa kata ïa kiba leh mynleh da kaba leh action kumne kumtai mo. Hynrei ngin leh ïa kata kaba U Trai u sngewbha. Ka ktien jong U Blei ruh lada phi pule ka ong, U Trai un da tyngshaiñ halor ki khmat jong me. U Trai un da kyntiew ïa ka khmat jong me bad ai ba ka jingsuk, un ai ka jingsuk ïa me. To tyngshaiñ ïa la ka khmat ha la ki shakri. Kata ka ktien jong U Blei ka kren shaphang kata. Te nangta sa kawei pat ka point ka long ka rukom ïeng u nongïathuhkhana. Haba kren shaphang ka rukom ïeng u nongïathuhkhana, bun bah ki nongïathuhkhana kiba dang duna bha ha ka rukom ïeng ban ïathuhkhana shaphang ka ktien jong U Blei ha ki jingïaseng lane ha ki pulpit. Naduh ka rukom ïeng, naduh ka jaka shong, khamtam eh haba ïeng ha ka jaka ïathuhkhana. Wat la ki la ïeng ha ka jaka ïathuhkhana ban ïathuhkhana, hynrei ka rukom ïeng jong ki kam pat ïahap katkum uta u nongïathuhkhana ha ka pulpit lane ha ki jingïaseng. Don bun bah ki briew haba ïathuhkhana ha ka pulpit, tang shu wan ha ka pulpit ki la ïeng da kaba shen shan kti ïa lade. Don ruh kiba ïeng kyllaiñ kjat lane kyrwoh kjat haba ïeng ïathuhkhana. Don pat kiba ïeng shaniah ïa lade ha ka pulpit haba ïathuhkhana. Bad ynda la kren pat ki kren suki te, te, te ha kaba nyngkong nga ai khublei. Kata ka long kabym itynnad. Namar ba kane ka thaw ka long ba haba u nongïathuhkhana da lade shuwa ban ïeng ha ka pulpit u la kyllaiñ kjat lypa, u la shan shaniah lypa ïa ka pulpit. Kane ka long ba ka jingkren jong u kam long laitluid. Naduh ka rukom ïeng ka la teh lypa ïa ki. Bad ban kren lei lei kim lah shuh ban ai ka jingkren kaba ïaid beit, kaba lait beit phar phar. Kumta ka donkam ba ngin ïeng beit haba ïathuhkhana, ym ban ïeng kyllaiñ kjat lane kyrwoh kjat ne shaniah ha ka pulpit. Ka ktien U Blei ruh ka ong, to da ïeng skhem phi ha ka jingngeit, to da leh shlur ïa lade, phi kum ki rangbah to da pynkhlaiñ bha ïa lade. Kata ka long haba la ai ïa phi ban ïathuhkhana ha ïing mane, tang shu ïeng naduh ka rukom ïeng la ithuh lypa u nongïathuhkhana uba khlaiñ bor bad u bym khlaiñ bor. Mynta ngan ong ïa phi, ngan ai nuksa ïa phi. Ngan ïeng hapoh ka pulpit, ngan shu wan ngan shaniah ïa kane ka pulpit kumne. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka por kane ka la long kaba bakla. Don kiba ïeng kyllaiñ kjat, kiba kyrwoh kjat, kane ka long kaba bakla. Hynrei ba phi ïeng ïa ka ktien ka jong U Blei, phi donkam ruh ban da thew da kata ka distance ban ïathuhkhana. Don ki nongïathuhkhana kiba leh palat katkum ka rules ka dei ban don hangta. Te mynta ki paralok ba ïeit, ngin sa ïa phai pat sa kawei ka bynta, kata ka long sa kawei pat ka point ngin sa ïa bteng, u nongïathuhkhana bad ka rukom leh lane ka action ka jong u. Khublei shibun, nang ïai peit ïa ka bynta kaban sa wan.